Usam la pensyai berlang rani asistan jenas tri ke siu cengkemi ulong ba kaseng klay opdiang ke sti bala pha da sarkar banyak kren ha ka por khar ar baje steng sngi mentaka sngi ka ar sa tarik nai lar ar jar pun riu kum kaseng ga bodon ik khot ha ka central executive committee na keleng jaka jonggari khasi jantia kamsem la ban khot ik jalang jong ka si mentaka sngi hanrei kala rai ban khot la shai ka sngi banyak kren halor kijing khot ikren ka sarkar jila mentaka sngi na kalyang ka seng lembat kinoy alam barim kaladon kijing penher ngiu ya kalama jong ka seng ha office rekam ka seng hajayaw hadin kijing thombor ki pulit ka ba ka office ka seng ha kamit kha khandai tarik mentau bnai ka seng la pelong ya ka nek jalang kum sibenta ban penher ngiu ya ka seng borok away ban kaladon ru kijing duai phirat halor kene ka benta kane kijing khot ikren ka sarkar kalong halor ki santali ki mat jing dawa ka ba ka seng kaladep bu hikmat ka sarkar te ka jingi kundu lang jungi mene hapring gini ka budi ka jungi ka si ka jungi baki nongi lam barem kata gi nongi lam nadu lagi jong ka ba skidan barokhai ka jingi do lang jungi kalong ban pener ngio ban pener daw ya ka silam trikam jong ka seng hadien ba ngilai ngilai sakhi ya ka ka balaja hakamit khaknai tarik te kajing kudu mene kalong ba in pen erngyo ba kani ka silam sendur jungi bat kalama jong kaseng kandangi kawe kumba pilai ba ngila pening ngi kalama nadu na bar na surat nanta hang di ba apa office trikam mene mistam ngi po ilat thai khabar ba nakalyang sarkar jila ning ba UCM ula khat ya kajing karen namda baneta ini santli gi mat cingdawa ka ba kaki siu ka labu ahmad sarkar jila te ngim ha ngiyo eka official letter mene kapor khat wisting khat arbaje te ka long ka bajanjar bengin khat ing meeting bakarki ya ka si meeting nomor ba apo ka sing jungi ngidan ya ka ikinongilam napo ki district bokero kher na nungstan na southwest na east jantia ba na west jantia hilso kumjo bat nara riwai tin din halar kani kadaw ba lasai kasngi ngin khat yak jinglang bakarki yak si meeting ha ka bangin sim ya karai ha bidi bakani sithi ka ba ka sarkar ka khat yak ki siu sa ka jingi kan